MDC jong kanong thamai constituency ba Winston Tony Lingdo ulalit ban sngolam ya ka jingja basngo si halor ka jingklat no I hybrid in sapira el maunai ha ka ba lalap ya ka met jong I nakawe ka yeng badang shushna thamai ka badan hangta hi marjan bat ka yeng ba isyong isa Uba Winston ulaong ba uladep yakren ba urang ba shnong jong kanong ra na benta ban shim ya ki senjam ki bating nang ni shakmat ban khanglat ya kum kini ki jingja ki bajuja man lakapor hapo ka shnong nong ra ulaong ru ba ka an ka don ya ki nong le kam sniu Henry ka senjor palat namar ba klemla ban pentre kam hok ya kata ka an Lingkong nalu bangi tip ya kan ka jingja na ko menen la poi sini la kendo I bahayeng basan mi ba la kendo ya OC in charge ka renja PSU I ba shibong ingila ya coordinate ila ya one ila don ka team jongki ila divide di ka ba kat ngidang wan yang ni ru kumbong ngidang wasdong ilap ya ki dog squad kilang don sini sejan hi kini galenti nang ni hi di menen ila ya don lang makayeng ila yo ban ya kren ila yo ban ya ajing mo di ki ai beli bele di na kaliang jong kasnong ru menen ba kadai kasngi ublai ki kham yo ban organize ban ya wat snong di yo ajing tip ba menen kila don ki emergency meeting ba kila ya kut ba kila rai ba kin sedang malu menen step ban wat snong Andai shua bakin ya le ta kam kila yo kubor no bala lap ikani ka met jong itu happy berit hakani ka jaka ka momenta na kaliang ka jungi ru ila idon ni ro dem step ila aila ki pulit bakin ya le ka kamram ka bagini benle di ka forensic team kala shim ya ka bentau bakan pendek ka kamram kala adap di menta kila rai ka met ko ni grim se bakin la benle ka postmortem Iku mulung mikmat hatu PME don kam mandon ki ang ki bakam kan nama kini jingja thumbor ki khulung kalau layak nakapor support ko eja kumu nung mikmat na nakapor dan ka siem ka ba smokya namar ba khamtam ya kan ni snong nong ra ni yo I shibun ki kubor ki basmo si mo na ko kapor nila yo ban kren ye irong ba snong ru bangin ya shim no da senjam ka bakham ting nang ni shakmat ting da ngai jungmut I iru le si la ban discuss hapo ka committee jong ka snong hi boro ka we bangin yo ban le no da ka sorbi khamtam ki ti bon chong wai ha ni ka dong ha ni ka nong lum bri mo ti kata ka dei ka jinga kren ka jongi le singin sela ban pentelun di ka kam nang ni shakmat baraba juba ka jing kali ka jong pingi don kam shishai ka an ka ba khlan nang ni shakmat ba ka jing sha thombor jong ki pun hybrid ki jongi nakapor ka jingja sa we ka jingja I ba ka teng ka an ka senjor palat mo ni hapan ya kren sani bahai ka ni hapan ya shong ban ya pakhat ya ki senjam ki bangila ban le ni kum ki ki bangila ban shim ya nang ni shakmat ya ki kam ki bangi ban le kham tam ka be dei ba ka kam snong mo tai di senjam I bangi dangi pakhat nang ni shakmat ban le ba ka be dei ba ka an ka ba piong ma pi ti kila don ki an mo ba bon ki an ba kila don dei ni hapan ya piliu jumut biang le si nang ni shakmat kum ki kita ki punishment mo ki bangila ban le ti kita ki bangi hapan ya kren nang ni shakmat mo Bakto ni ki berikat nang ni ki ang kan fain kan ki beri utak tim shoot te atau kadang nak kuy pa dak kuy kala beri se bati beri bukin pedang ki kam tiu kimi namar si ka an ni se hoi kalau bantek la kam ni tum tim ka in nak ku nong mat PE se ban kampen kan tu yang ni em ko bang la kren mentan ka an ka la don mo ka syong haki jaj offense jong ki bru ki bagi le mo andai kum bangila I ki bobon balangi namar bangi dai kren ko jing jele jong drugs mataru yo kem ki nong di drugs tang ars nilai si ki la lai ti kita ki dai ki ba kum bang la ong mentan ni hapan ye shim ya senjam ka patik nang ni shikman ti ka shnong hi bro ko wei kham tam kani ka shnong nong ra ka ba ni don mentah ini apa khat di kibai pat senjam ki bangin lele taki ini shim di senjam ki bakam andai ha kabai dai bat ka an ka ladon rupa ka an ba kila tip ki kun inong ai ko por kila tip kila bun ki an ki la yu andai nang ni shikmat ila ban ya kren ban kampan klan shushu kan ye kita ki an tani ki jing saja jung kita ki ba balik ki kam ki basni kai kita ingin kemilenti ba ka sorka kan chimkhian nang ni shikmat rengkat bat ki pulit bat ka shinong hi borok ko bat rengkat mangi kinong mi khmat ro ni ha pan ya kren ka pos ko pangin ya pan klan chu ini ki an